Ka sengi balang katayo kebakat ara kapor lajia, ka jing pule na kitab Genesis kalanong kebakat san dekod iwe kat ar kat nyau hadu kat pra. Hadin kini ki ke ketinu try kalapoi ha u Abraham ha ke jing yo ipau. Watting ko Abraham nalong kasti jong pi pin sa yo ya kebainong kebakrau. Henry u Abraham u laong. Ko try ko blay ayu ken men ayanga naba ngalayay long klem kun satia. But unong yo pateng ya kaying jonga ulong u Elisar uba na Damascus. Nangta u Abraham u laong shu hakmi mem shem la ai kun yanga but umrau u bakha haying jonga un salong unong yo pateng jonga. Te kami ketin utrai kalawan ha u. Une ubriu un omlong unong yo pateng jong pi. Ukun jong pi hi un salong unong yo pateng jong pi. Kumta ulak hod yo u shabar pad ulaong. To kami shabeneng bat to nyeu yaki klur lada pila ben nyeu yaki. Hangta ulaong ha u. Kat ne ki kun ki ksiu jong pi kin sadon. Te ulak ngej yo try. Bat nakane kadaw ula kamay ya kahok hakmat ublay ula ong ha u ngalong utrai uba wan lam ya pi nakari ur jong ki khaldi bat pindup yo ya kane kari kebangan ay ha pi Henry ula ong atrai ko blay kumno ngan tip bangan sayo ya ka Henry ula ong atrai ko blay kumno ngan tip bangan sayo ya ka te ula wanra yakini barro ha u ula ot arliang yaki bat ula bu riang yaki khot mar senda yaki sim te shem ot arliang haba ki pukni kilawan hier halor kita ki medyap u Abraham ula beno yaki haba kasngi klano bansep u Abraham ula syo somthia te kamit basngiu ping kala telep ya u haba kasni kalano bat ladum hakami wei ubri wei kuding uba mit dem bat ka wei ka musa ka ba meding kila yai na mat pedeng kine kit khon kit khai hakata kasni utrai ula jate jutang bat u Abraham da ka baong haki kun ki ksiu jong pi nga ay kane kari nadu kawa Egypt hadu kawa ba kawa Euphrates các tin trong try ni sangu yaw blay laban shim kasam kabashis pasan khot iwe hadu bakandai kajubab utrai ukan mau junom yala kajutang to aingu yaw try to karpat ya karteng jongu to penda ye kam jong u ha ki jai ben riu to rwai how try to rwai ya ro ya u to lap e kam phla jong u to sneu sarong ha ka parthe ba khoi jong u ai ba ki do not ki ba wat yo try kin sneu kmen to wat yo try dei ka bor jong pi to wat bandon bat u shilenter Pi ka khôn ka ksiu Abraham u Shakri jong u Pi ka khôn u Jacob wala jit jong u ma u udei utrai ublay jong i unong hukum halor parthei baro junom ukan mau yala ka jutang yala ka kular si hajar pateng ben riu ya ka jutang ba ulayate bat u Abraham ka kular ba ula kular hau isang utrai ukan mau junom yala ka jutang ka jingpule na gospel ba khoi ket ku Matthews kalanong ban nyeu khot ba khatsan hadu arphau to sumar na kinong thu lupa balam ler ki wan shapi kum kilang brot peu se kilong ki sui ba panjot na ki so jong pi pini thu yaki ki dingsha ki met da ki so wan lemne ki nyum sia ki met da ki so dambur
uding ubabha umet ikiso kibabha hanrei uding ubasniu sei ikiso kibasniu uding babha umla ban sei ikiso kibasniu but uding ubasniu umla ban sei ikiso kibabha manla uding ubomet uso babha on khatno but on bret ha kading na ong biang phin ithu yaki nong yathu lupa balam ler na ki kam jong ki the gospel jong try ka jing ro eme Chris